ke jongpi ismo tho biang biang ke jing anot jongki para riulum la kadai la kajai pedru khasi jentia negaro ismo tho biang biang ya ki jing ya ki jing janjar jongki nong shong snong la kadai ki nong rep ki asha ki akan wadi ki nong hikai school ki breu ki baduk ki basuk bat ki bakardu ai lat yang ni bagin keren nam ta jongpi bat ngamdan kado kado ka jing atatin pala dangi po parlimen ginlong kasur kabasawa jam na benta jongi lang baro tong iliada ya ki hok ki jongi iliada ya ka hok mani play ke jongi iliada ya ka hok long breu man breu ke jongi in yang banyada ya ki riti ki dustur ki jongi in penne persa ya ka thamai ya ki ai ki ba ki long den ki lai ha jongi in yang ru ya ka bat kintiu ya ka ri ba ka jat breu jongi tang ki ni tin ba fidet na karpat ya bi sa shisin agak khat khandai tarik subahalet yaki polling station ki jongpi nation sting ya kate kam nai om bom so shongshit ka kam mp imdon kam hiru ban shongshit ban jet kat yaki nongmi khmat ke ban site anta jongi kam shongshit barobar kam ju poi ko ma pidon kam ban smong tho pidon kam ban simkhia pidon kam ban jet tak jingkit kli pararbi let ka khandai tarik ban ngi la da phi manjur yaki mat yaki jura Kijongi, Sobashon, Yotu Badam, Hakashap, Jokabom. I Bakabom, and Sawajam, Apo, Parliament Sasisin. I will sing, Unskurho, Piang, Sasisin. Bankeren, Yakimat, Yakijura. Banpene Adao, Banpene Mu, Yakari, Bakajap, Wajongi. Bakumjuru, Yakachala, Wajongi. Kublai Shibun, Shiajarno. Hakabom! Hakabom! Kublai Shibun, Shiajarno.